Ka UNI Cafe, kamdei ka cafe ka belongkum ki wei par ki jakabam lani ku restaurant. Hindre ka pher bak labak na ki wei par. Hagni ka cafe, ki jingbam na barjilla na di bari kim yo bandrum. Hindre la pindiang bet tang de ki jingbam ki wala la batchet de ki try jilla. Hangni ki padba ki sotenat banlik bam phansau, bat ka tungtap, lambar ujabardo. Fi mentah long hagani kapatai start mentah ki jungwan gini ki company lani kita ki seng mana sabar mo kum ki multinational company ki KFC Domino's em ki wan ra ki jingbam ki sabar teng gitu ki jingbam ki melong sya ki ba nang mentah ka kot kya da phi bam than gitu pindan kano ka jing wet kamet te kani ki jingbam ki bangi ay ni pakilong bet organic lani ki jingbam tam rai bet kumu pansau ru dei wei ba atrak bhai kan ni culture ka ki priwang ni ki damot ki bon bam ni ki damot banga pen KM ya ka culture ni kham pen KM culture akwa baki khna samla ki bon ni kin sngo ya ta ka culture kan to feel culture da ki feel ya culture ki la banya thu ma ja ki wei kan den ba ka bam ka jing rai jing pot jing tam bat ki jing ila kai kan Hangni ki padba ki yo ru ban bam ya ka jashulia upu tharo upu maloi bar ka jado. Kabakam pia shushu kalong bahang ni om yo shan kabashet no slasha hindreya ka sha kabapalat chispa jaj na shed bed na kiso barki kenja kinbat tika wei ru kani ka cafe ngi sa ngi ai chispa sau phau jaj kisha te nalor kita kisah dan sanjai kisah khasi ki ong jajau te jajau nang ta de udon plang jau nang ta de udon so adane da ka pareng ki ong elephant sapul se mi tang ki jaka budon ki hati jing sisa ki jing thong baro kha ki de sasa ki de ki jing di rang inang mon pengkam ke sa ka wei ru ngai kondo ya wei tu man bala khnai phos na ma po jorhat le igini ki jing di da ki jing thong da ki plang da ki kanmat kan taru ai jing hikai yang kan ngomno bangan le igini kan ke ngayo ki jing nang jik tip na u udan apa go laghat no brio Nalor kata ki bawan rung ban bam jing bam tin rai hangni kin yo ru kalat ban tip ki khana pateng jong barim baja namar haman la kawai ba kawai kami la bo ki khana jong barim baja barkum juru ki jat jingele kai ki bradon na do ko por hendai tipene iya kene cafe ngi dan lai bentakan kawai ka bentah jongan ne cafe ngi bu e gini man la kimi ki dong ki jingi thu khana kum ka yo luri lura ka pa sentiu anta de kya uklau ba kasngi ti khana am ta bon kim tip su itu jing thu khana ti ta ki wan ka bagi dong order sha ka ni ka mi ki la yo itu jing thu khana ban pule de kawai par ka jaka jongan ne cafe kawai ka bentah pat ibu tang ni ki jing la kai khasi ka dong kawai ki jing la kai khasi ka blan ai ba ka ba andai ba ka ba na du a century di kata ka jing la kai ki khot ka khalai kuti sabhoi mau kor katia ki khot ki nong sora te kene ka game ki wanda gini ki Arab traders na po Southeast Asia sapo na po kini ki Arab kinong khayi na po Arab ki wanda sa Southeast Asia ka khatsan century edi tingim te pat menno ka wan cheri khasi jongi te adien pa ngisya mi kini ki mau po iparlok jonga isya mi kini ki mau po sora kidan kum kata ka game mangadan mangahang ni te kata ka game na ngihaban cumut dor ba hakapor bu khasi sudang ningkong man penangkam ya kanar bakata ka game ru kadai bakasdang ni hari jongi matang da kanar ngila aban kafe ki ban osrong ki ma ti kadang khat sau teli ki thleu kata ka game si la kai tang hakapor ba ki amit ki lingkha ya ki bri ya ki klau ti kasem por lai kenta ti ta ki le lai game
license ni lek kai kala step kan nama long khnai kan ta te kata ke game long kim bere man ta ki bon mam tiap sui ta game tingi kwa ben pen im yang ta game khla bam blang kadai ka wei ka baya bam mi u khla bam mi ki blang kadai ka game ka bakut hakisnam hadu usnam khnai spa prapo ki dang lek kai hade nang tum ju dom lek kai su ban mentali ki jing lek kai khasi kim non chu te kan ka cafe ka ka bakam long kerpang ka long ba ngi lek kai sok ting ko mau genting siat marbol khla bam blang mau kor katia kitu jing lek kai bangim ju lek kai su kapan kan mau biang kan kena te ka wei ru ki dan nadu ki barang license hadu ki ba prapo khnai post nam ki wan ni cafe thì mình cho cái đây cái youth centric là này cái cà phê nằm tại khana samna để tăng cái đào cái rukom long cái jaka cái rukom long cái bam cái đi cái jing put jing tem cái jing là cái này cái long cái family space này cái jaka jong ki yin sem cái awan mình nhà bam pan này produk por internet bab cái lung cái mình xem mai dan iwe di orang ba ibala prasnam iwan nang ni sau xiên hak steo tinga ka pen long khi bai ngau meli ni mei wan siwan ne mo ngakali kan iki seo bon lamong ka ik ba pelong pi ba pinwan nang ni ki ong ba i mei jong i pangklet ti ki ong na ka bon lam ni ka fi le se da ka bi aso ki jing roi ba bam ni jing ba bam ni kala ban perkan mau bian ni ti ka lung ka men sia men yo so ba don ngum kata ba ki don ki ni ki bireu ki bawan hang ni ru ki wan da kata ka jing sngo ba kalau ka jaka ka ba ai ka jing kia ya ki beliau bersupport kan. Ki lemak kini ki jing lakai piong dai piong na pila matai hine bakita ki bering banyak. Han ko piwat jing tip. Pila research na pi wat. Katanya harusnya hak kena spa kena pra bang le research kini santali ki game khasi. Te kini ki jing lakai khasi ngapen kala saka business model kan. Nama support Brazil ki ngasih tribe Indonesia ka kam jonga ka dai bang tribe ki children. Te kini ki children apa Brazil nakila dan miat kidi pakauri dan kidi sana budam kisah sana dan ki jing bam kutia mutia pok surok tengok ang perkatkan lembah kini kijin lakai dak lakai sok tengkok kumno kila ban tips pangga business kan ma ki hab ya draw yeng ki hab du no ai ka yeng la jong te ka ju kan ki dia jing dia te ngapen kala business model kita kijin lakai kan ko sok tengkok mau point ka set in marble ko in out ko tu antah bat ka yo pu siam kita santai lagi game kita ngilak kai mentah hak Islam pok Brazil te kini bawa kasi bepiong ki jing lak kai pile sa kan piwat di tip no pampi nawat jing tip no mau ngalik keleng ai kawan ke game apa Tamil Nadu ki ong palang guri ngilak kai te ngaru ngasnat ba ngilak kai ta game nang wan seri kasi kadon hak apa balong kan ni ka Monolith Festival bahkan ni ka Nadi Festival ngara eta game peni idan kita main ki ong kan ni ka game kasi kan tang ngasatip bahkan ni ka game kasi ngasang man jeliu matmat kam banyak eta ka game kan tengah yo jing tho ngasang man research ta ki game kan te kila kai keleng ka percaya ta ka da ka phareng ki ong man kala ni pat ni ong ka mau kor ka tia la ni ka khalai kuti kinong lang kadem ki ong kalam kor ka ti kan ban pin kan mawi ki por hendai la ni ki surten rai kani ka cafe kam ju temi ki jingrai nong wei hindrei la pin sngo bet de ki jingrai surten rai ki blar wa hi de ki breu jong kani ka jilla ring ka ru bat ka jingboi ka singkad ha baki nangwan bam kin sngo sarong yala ka jam lapin kan mauru ha kani ka cafe ye ki por jinglong khinna bala jele akai de ki khinna ha ka por minchwa kum ka soting ko kanyang bolbering bar ki wei ki jingele akai
Pedang la awan ngum tu haus na arajar khat lai te hadin mang ashtam ngum tu ngapar khat ka ing kwa ban le kan ngakwa ban le something i samla tengam tip ka i kata hande ngasu ngapai po slong ki bon bagini kafe ngaru akwa ban sang kafe tengah ong rasa sang kafe syukur tengah usau mo aki fried rice ki burgers ong beli ngam le ka banya dei ba ka jinglong khna jonga kan tengah sang ta ka you and I arts cafe kan ne ka phi bat nga cafe kan ma da ka bang ye song lang armu ila banya peliau ma ka jinglong jong i khasi ka long ba ngiem na kata oral tradition bangi pas laning ngi sam kita ki jing tip am dak ngim dan ki jing tho ning ki apartment ki kini ki me ipal ni ki kini jongi ki me et pa et ki thu khana paten ki jing start ni jong ki ti kata ka oral tradition par asang ja nama bangi apun kampalat di ki mobile ngim dan porsho banyak keren khana teng ong bling am sedang cafe haba ki brio ki wan ka ni cafe ki sedang banyak keren khana bia ta si de ai Làm gì giống đấy. Khai nga po mukhar but hadin pat untuk ngali sekolah po khasi jantia national school hadin nang tu pat ang alai kasik ngali sekolah po Ram Krishna mission po Cherrapunji te nga nang tu pat ngawan seselong ngali PU atau po jongi padan kelas 11 12 ngali ki pre university po Shillong college te hadin tu eno agbe de kadon kajing ki ka curiosity ka jing wat jing tip jong aku mo kini ki khana ki ima po surok kan te kapelong nga bangan isa po surok sa Bangalore nga sa lais na begini khana surok na lumi kini ki tinjot ki bitor bang im kumaki am na bang kwa ban so tho sa pang ta ka emotion baki ong mo kata ka jinglong ka jing snow jong ki khana ba sapo te kata kapelong nga kata ka jinglong curious jong abli kini ki khana ki wan mansa aga city ko mapo Bangalore te how to snem how khandai spa khandai khat khandai how sejar khandai spa khandai pho hunreu kidang kemasan pho ngot ki khna ki ba phet na ki snong knong ki wan po Bangalore city te ban khen ko manta bala poi ha ki ni ki araja snem manta ki jingwan ki khna ki la nang buon te kani ka jing sa jonga ni khna pat ka penla yang pat komnu ban sok thu khambai ki khna kan te na ka jing song jing sa ringkat bat ki nga sedang mensina kini gitu sekali aja hikai pada kini ki rangba ki betre bagi kena ngau kani ka jing sa nya kena ka dile kali part of studies ner pisulik ka na ka jing ban lanjok sama jong ne kadai part of my studying Apuli Rural Development and Management for Center for Research on New International Economic Order tambah ngam ju kham snat manage for rural areas ka jing kring jonga kadai kini ki kena bagi susong surok Tisa kawai ru kibon bagi gypsy po Chennai ni ramot bagi gypsy kiwan sa giwei gidi tama po Chennai pat ki origin ng gypsy jing sa gidi na South India tinga spend 3 years ru bat ki kumbalai sinam inga song bat ki ngamdan ke yang song ga ayu nga travel na kawai ga jaka te ka ja house nam arhajar sao po baga ja ko tsunami haka arfun tarik jong December te hadin katu ngalit na sa po Andaman Nicobar Island banyarap itu ki kena gi ba sa alun sap tsunami kani ru kadai da ka jingarap jong kawai organization na po England ki khad Railway Children UK te ngi sponsor ba dia kani ka program ki dan kini ki kena apa grade school apa England ki set inu pancake bolong kum dosa
Ti mana ka jamiat berkuai school ki syat yu panke ketu pisah baki yo no badi panke ki wanra. Ki pa yang asa aneman ka nga trailais na mapo aneman ni Cobar Island nang tu nga trai news na mapo ki coastal areas jong Tamil Nadu banyarap iki kelung kena baja kilong kemi ki bahasa lincap. Sesuai kata ni ban phang ngikwa pinya kenu itu kanai kata ka rajupi. Ba pisah license bagi kena surok apa Bengaluru. Pia kumno pia em kumno pia bam kumno. Kawai kalong ngadan ka identity card mo kalong ngatri kawai ka organization Maitri Sarva Seva Samiti tambah kadang ka project ba ong waste wise baki recycle garbage. Tian re abangi crunch pang ki street children ni kita kena surok ni song hakimi syuki ngi crunch panga live jong kajing em jong tu ki kena. Ngapat ngam so ya be kata te hadin tu nga volunteer ile dia bangan isa bat ki ken. Da ka basa bat ki nga so thuk kham bhai kajing em ka jong ki te nga khrong bat ki nga song bagi kena ki badi drug sama buki kena bidang lais na mapo surok klasang mantan dan right. Ti house nam 1998 ngawan si Shillong sedang ya ka ni ka rally first rally jong ka si children po Shillong mangisang na po motran sa po si Central Library kadi ka first time bagi beli po Shillong kitip sepang kita ki kena surok. Cái cái siam cái jing siam ni cái ka jing kendu jong pi bagi kena. Ka jing siam jong ngaju ni kena kalong bagi wat kedan ke ka jing wat ka basilindet. Kaya tak kejumat ngimlak bentip kadai ai ndai ka bang asu sim kelum kadai ka jing lai luat ki kwa tak ka jing lai luat ke freedom mo they want the life to be free teng gi sa abuse sayeng sa kidang ki kmi ki pana ne mena sa le ben lani ki bon ja ki jing sa le ben ni kena ti ki pet na yang tengah kwa bentip balik ki pet ti dah ka bang asong mat ki ngai ni kena ki sedang mat dia dah ka belit ti kata ru kapen kurios sai ngap kum ki adil dia ka beli kai ka pelong dia tu nang langa kham ngam jeliu ya kata ngasa kham sutu kan beli ki adil dia ka beli kan ti kum tang ala ban ai training ki weru ban pen sutu ikinong hikai school ti mentarung hikai kini ki MSW apo Jorhan bakin sutu kum no bakin long ki social worker kan ti da kata da kini ki jing hikai ki bang yo na po ki surok kan ti hadin nang tu ngasa ru sapo Nepal bat kini kena surok kidong khatwei ngot ngi ai training ki kumban ru banai mentah kita ki street children po Nepal ki along street educators okay tinggal travel all over India except Kashmir ba Kerala mga patpoy te they how 2013 bangawan biang si Shillong nang kadaw jong kajing sitam te dang awan tu ngamtip bangan ne yun nang sukitya awi step I want to do something ni apa ban ne kai ka bapla ba hang ni po kari la jong ta mangamtip kai kata ta I want to do something with youth kan ka bai dei ba ki na samla to cho kata ni long kini ki lai snam ki kina surok dei ki jing kendu ki jing siam jo pi ki jing kabam kan di ka thak kadam kan pi ka to ka po nga im khasan ni ka sisngi kataru ka dei dang kedang step agini khna ngile ya tami tinjat iki bitor iki plastik tidak itu ki plastik ngi le dia kini ki ki martin jot mo tidak itu pisahi ngi ngayo ban mantang si sengi te kata kapen kemen bai ngar marba da ka ba embat ki itu ki kena kisanya kan nga kisang banyak tu lut ya ka story joki namal baki ong au ni ru dei we ni pedeng jungi teng asa so ki pulet manghap sa apak teng asa bi khar krong ti kini ki pulet par ki sim spau tengka nagi kena tengaru maba kudang mut bangaru ngadei we na preng jungki ngarung ailang spau tengka kai na mangaru ngabret no ka ID na marba ladang apa ni ka ID nganum sa so atu pulet ndai kini ki kena pat kinum sanya nga tidak ka bangale akum ta ni kena ki ai ka jing sanya nga ka ki thu lo de ka jing ka baki ki ya kenduk balai ki pet na yeng balai ki od iladi ka bliet balai ki sang mandi drop balai ki thok iri ka keteng menta we kena la da pi kenduk menta surok ono keteng rabi hadin sitayo pinya kenduk biang ong keteng raju hadin sitayo we keteng rames teng klet no ika identity la jong ni ka keteng na jong te kum ta ken ka pelong yang aba da ka bang atre bat ki ngamnang ka keteng ka thlet menta tang anang man kan keteng Tamil te hindi nga su penan kam da kata ka ika sap ka ba ayu blay am ngadro do nga tray do up la ni daw ki dieng ni draw po madang tang ban kadika tools communicate kan te kata nga siya ba ka I use art as a medium of therapy kan kaman pen pen sautu ya ka jing embryo limba ki art kan ke ai ke belastang do bawan phai ban wan ran khile biang ki ai ki balarim ke UNI cafe
kala long penban kalat ai kam ai jami ki khana khasi kin thup ikishin rang bar kin thei ha ka ba ki samla kin thei ki pen pawe ki jinglong kar pang ka jan kar shwa ka ba ju ra e ka puram ju ki kin thei khasi kini ki khana ki betrayang ni ki yo ala ka jong ka tulap ka babiang bar kum juru ka rukam kin show kin diam bala pen bo ba do ba wan phai kawai da kajing dan yung kinigi kana am nga realize ba lal nga syam ba ka ngala redefine ka what leadership dan ni tahu nong yelam tentang yelam nakmat kibriu kibut nadien dan ni yelam nakmat nadien na nga perlu nga create the future leader kan hapling yung kinigi team ngi khot iki cafe crew kemudian ki air hostess mo ki ong ki crew tingi rung khot cafe crew iki ti kidan na ki uniform bagi pang tinggi man laki miet ngidan gini ki pan ki beri ki jing ai jing mot dan ni ki feedback mo dan ni ki jing song pang ka cafe ti ki ong beli kim phong nak da ka jang kerja tinggi man kani ka cafe ngi improve dan ngi pen bakat kum ka jing tho jong ki beri kan am bro khai tiu kwai ngi mai nomor ba dan ngi ai kwai ngi numla ban khang ngi ka jing ta sun pathan ba ka jing bia ma mangi hi ban haban sai tiu kwai ngi du ai ngi po cafe ti ka wei ru ka long ba ngim sya ban diskret namar kum ke jinglong kasing ide ban buram ya kita men ki kro ki bala rang ba rang ki kena larang di secret no Ahmad jongki tingi penikai ki tingi ngidan be kum ke jing seng temen ong buram ya kita men ki kro kan mapinu sobhau ya di secret tingim so ila da ki brio ki ong iman chu tu bang diskret nam so en ringi kwa ban penne ya kata ke jinglong jongi kasih kan mene pi ong ba ki dan apa ki kena ki ba kaki kafe keruma dan kiba wan ki nosam ki dok kiba so bufe bijera bi ti pihak tai ka dia ki ka jingdan yung ki menta mo long menta ki kisim decision hi tibun mangali jing lai sabar ki decide hi lani kisim hi ka rai e bakin le namaladang asu bat ai than mangaru kim long try menta ki along try hi be ki atip na dong sedang na du ka thiet ka pet ngidan khna balik la ka ayo uniru de we na ki khna surok bang la ju hikai teng mencapu dang prasna mentau la arsaus nam udang bat ngang ni anta de kidan gini khna ki basu lum parking yu ta kini khna kan thai pat ki de ki bali sajang sing ki breu te kawai ka long ba hang ni ki yo ka tulap ka babiang ti tu ki tips ni tu kijing ai subha ki breu na da ba mem ni pelang gitu ketupan ni ai luon ni kini ki khna kan ti kalong jaka begini panram na ki breu da ki don kam kanu ka balong kerki hayeng kum ka bai kot ka dawai le ni ki pang stam am kanu kam ni panram su mengap penbang ka luon ru yakin apa kan ka cafe kan ki along kani ka cafe ka along self sustain da kata ka jing arab napo Austria dan berap na Bombay ki don berap na China dan berap na po USA ki bon bai berap yang dai mentapang im dan kam su jing arab makala ayang hi la ki jong kidat kan